Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka dorbar jong ka hima langrin kala pli ka office jong acting em bathamai ka hima ya ubala tip kum upaim brilliant henrys em mentak sengi ka arpulai tarik nailar ha ka bala yo ban penlong ya ka dorbar ka banengkong ha ka snong plang di loin southwest khasi hills hadin baga executive committee jong ka district council kala pensange no shipor ya ka jingtrekam jong unang tai sings em kumus em ka hima langrin hagani ka sengi de ki spa ngot ki khon ki hajar ka hima langrin nado ki lingdo ki menteri bat ki sordar snong badro ki khon ki hajar ki bala kinjo ya karta ka bakhat prasnem shaneng kila wan shakani ka jingelang ha ka bakila airu ya ka jing menjur hapo ka dorbar ban pendu no ya ka management board ka an ka bada shushna do usem ubarim bat kumjuru ban pendu no ya ka an ka baong ban sha ban shong dorbar tang ya ki lingdo ki menteri bat ki secretary shnong bat kila airu ka jing menjur ban penpai no ya ka pisa land compensation kabala kot hadu khat san kilor tengka pat kum juru ban pen pai no ya ki dulir jong ka hima hagni ka sngi ka dorbar hima kala yo ruban je thmai ya ki khot jong ka executive dorbar kum shibanta ban pentulun no ya ki kam sansar khadar hapo ka hima kata ka dorbar ha ka bangin yo ban pli ya kan de ka dorbar sedang ka jongi ha ka ba nakaliang jong ka district council kala suspend no USM upaim long tay sing sim yong ubala long sim hakini ki snem ki banai ki baladep ti hakani arjar khatsan bat kata kalong ba ki ba wandor sya ka dorbar pulun jok kahima ki days datang ki menteri ki lengdo deputy sim nangta sordar snong lale secretary snong bat ki pat ba kim day show ki badon hok penwan sya ka dorbar ti pi menjur na ban pendu uno ka ni ka an ke ba upaim nong tei ula sna hakas nam arjar khatsan pi menjur nam telada pi menjur ngen sayo pan phasa ni pi la sibet hadien balawai ka ni ka dorbar ka jongi ka ni ka por bakin long ki dikot jong ka executive dorbar jong ka himalang rin te kumpala pensngo da ini ad hoc secretary jongi menta ba kini ki kertang di mengi li ban pulia ka dikopor kin long ki dikot sha ka executive dorbar jong ka himalang rin tinga pan lia ka jing menjor akan dikopor napi kum ki kon ki hajar jong ka himalang rin pi menjor na am ban penskam ya kini ki dikot executive jong executive dorbar jong ka himalang rin bakin long kit court ki bapura na lada bhi menjor pen i da kabana kati to kuble shibon te akwa ban kentu nakabenta jong pi akaba pen sayo ban sedang ya ka jing terikam ke jong pi nadu menta kasmi akaba ngiyo ban penyat syaprang hikam ki bubon jong ka hima nang ni sekmat tenga kerpat ke pi bapin ai ya ka jing ya terilang nadu jong pi kit kot baro menteri kilengdo deputy sim rengkat batnga kumu acting sim jong ka himalang rin tinga kerpat ye pi ba to ai bapin long ki breu ki baklut men sim ki breu ki bayasha ki breu ki balaban ai ka jing ya trilang ki bobon ki jing ki bakka hima ka yakendo te ha ka ni ko por ka bamenta ngatrai kalau biang ini bangi inyo ban penkut no ya kene ka agenda te mentangin poin na sa kubay layu i ki paro ki jing penyat jong ni paem jangi ula penyat marwing bat ulale ki ba kum ki kon ki haja jong ka himalang rin nyem ngau tenat ya ka jing penyat ke jong i te ya kaneru kumno kum ki pai bangi menjur ne am panile persya yau ne usim ujongi walale be anye ki baro kamtam ya kani kapisa be menjur nem te sakwe shushu nakabenta ka dulir jong ka kendau hima ka jongi ka badan hang tei laulang am tila bat pendentang li be menjur ne am kum ki pai pa jong ka himalang rin
banwat no ya kan ikadulir kepala don haka ketiga jongki bangin yo pan bat no hi halade namar ba mentangi ayo pan peliat ya kahima menjor nam pan pano naki pan poi no sengi hakini kisngi ki panwan ya kadulir jong kahima langren. The Office of the Executive Committee, Kasihil Autonomous District Council Shillong, Kajing Penbena, Kabadetet Katratrik Agos Arjar Alfulai. Dakani lapet penayar baka himalang rin barokaway, nakadaw baka Executive Committee, KHADC, kalapan sang isipor ya kajing terikam jong nong tasings imyong, kumus iem kahimalang rin, katkum kabor balapan kamti haka section 7 jong ka di KHADC, Nomination and Election of CM, Deputy CM and Headman of Langren CMship Act Arajarnyo, kumbalapan penahadu menta, kal snobha bantung yu Brilliant Henry Simyong kumu acting CM jong kahimalang rin, wan peniat sipor ya kasensyar kadar po kahima. Kani ka hukum kantri kam no nadu menta kasni, bat kani tat hadu pendap ay hukum da kumuipat. Da ka hukum Joint Secretary to the Executive Committee, Kasihil Autonomous District Council Shillong. Detet kat praterik agos arjar afulai. Nikulir. De kata kalong ka jing penamena yar jongka District Council. Election of CM, Deputy CM and Headman of the Langren CMship Act arjar nyong. Kalau ngobha bantung ipi kumu acting CM hima Langren. Ban peniat sipor ya kasensyar kadar hakahima kat kum kini kikendon rum. Kapanikong, Papin peniat ya kasensyar kadar hakahima ringkat ke jingit trilang embat ke eksekutif dorbar kebak kentup iki menteri kilendo kitemen kisan kiba enjet ke dorbar hima ya kebapin khot kerki ina kamta kani embat papin pha ya ki kerteng joki khot balajet ke dorbar syaka eksekutif komiti Kasihil Autonomous District Council bahkan menjor kepaar Papin peniat ya kasensyar kadar katkum kiriti dustor bala judon hapo kahima embat ki an ki role ki baka District Council kala penjari ni kiba andang penjari embat ban kongo ki hukum bat ki jing tha baro kiba ka Executive Committee kala penpi na kapor sya kapor ne hakino kino on ne na kino ki officer kibla aibor na kamta kata bat pinwat barbor ya ka jing tha jongki habaro ki kam Papisham jing haga jing day berkesensyar kadar hakahima. Kani ka hukum kantri kamno nadu mentagas ni embat kan ne tat hadu benda ai da ka hukum da kemuipat. Hapadang jungi menta kuno hajar namar ba. Namar ba tidon. Kikam kiba mik mai haka jik sensyar jokini ki nok sensyar kiba lalek. Hadin dangi layak puli peniak ya katakaan cung sim cung rumah senong jok hima. Nata ya kataka rule bat peniak ya kasensyar ka kadar jok hima. Nilap ba dan sipun ki kedum kenram ki bom dabyang baha. Kabamut pa la rum ha ki katakaat ha katakaan bat kataka rule bat peniak ya hima. Kaba kim semlong katkum kiriti kidustur kebangi penjat pok hima nasta kawai YouTube ha kanika jing penjat jokini ki nok sensyar hima kibalale wat ya ka kendau jokai hima kapakat kum kiriti kidustur nimla pat penlong no konti jongno ru kenrei nilalap penpan ba la penlong ya ka kum kenong ketilang jongkai sien bat jong kahima kaniru palate kawai kamat kaba ben khenya kiriti rusto di kahok jong kahima ka jongi nanta kadan sisu sa kata kapisa kapaladro ya kapai kendo naka sokar kapaka sokar kasiu haga jing sim ya ka kendo naka penta mati ya ka sorok national highway na ranikor sabak marah kani ketika pisahnya ke hima din sendiri kata borok kacak sanung ngintip nangta kawai sisu ha kabayadai bat kata
kamu kuduma jong ka kendau jong ka hima kaba dangsak kut haka jing bisyar nri kita kinomik khmat nakaliang jong ka hima bat penne ya ka hok jong ka hima bila ya pen kut no ya ka ne mo kuduma halot kata kanong rim ban ya long trai lang no te ya ki got kisla kamu dia ki dulir jong ka hima hang no ki don ni chipsu